blay pi baro sa katup kubor jungi kadon Bosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentaga sngi kilong. Insya bandi kwai im nadu kakat pratari unai weng hayaw umni ha umsni. Yakran ke Executive Committee ka KHADC halor ka jing ai bahak lem yaki jingdon jing em kikimi kikpa yaki khon shenrang. Ot ka khasi jan kia Deficit School Teachers Association ba 4 la ban siu ya ka tulop jong kinong hikai naga ban tau banai nai lar. Ban penliam ka tenring football team ya ka Meliam Loam Sports Association ha ka jing kun semi final jong ka SSA 4th Division Football League. Teman tang ini page ki kubor ki ba kamria. Kajing dia ya ki marap ki ba mi hakeleng ka rilum khasi penar kum ukwai im so nyamtra so plang ketung thamai ki de ki badang khang lani 4 long satia bandi hayo hahat ki ba hap hapo ka Thamri Bhoi district. Habayo yakran baruba Anthony Makdo chairman jong ka umsning town dorbar ula ong bakani ka jingkhang ka de nadu ki por handai kulong kuma balabu bet da umen barim. Namarkat bempat penhab ya ka rashi ban od ya ukuba hagi pentha 4 long ban wan khayi ne penyat yo haki yo ki hat Thamri Bhoi. Henry ko umsning town dorbar kala penmi ya ka rai ba man usnem ya ki te ki mar la ban penyat yo nadu shiteng ubanai nai weng kabamot hayo umsning ne umni kaban long hakat pratari unai weng ar hajar ar phoi. Ke por ban yo ban od yo pa te kemot ngem 4 la ban wan ra yo ne u Kwai im nanu so plang negi ketung negi so nyamtra na stage po ri khasi jungi te ka kat kum ka extra rai jong ka umsing ton norbar ki bala ju penyai mentala bun snam kalong bana kalyang jong badai jong digimar kalong ba nin pelaj yu nadu ka khatsan tarik jong punai November kata kadai ka rai ke mana kalyang jong sinton rubar ke ba ni jule man usnam bat bandala poi kete ke por na kalyang jong ka ton dorbar hi ngila pen bana pa ba biakin song yo song hat kham tam hapo ka snong umsning taun jongi kum ge yo umsning bang lala ye bandi la ne ban plai no yo tu kwai im ne so plang so nyom tra bat ki tung mai ke ba ke bangiong te tang kata hi ka rai na kalyang kom sinton ba ke ba nyela ban pun ma ba te bat la kerpat ru ba ya ki barok ki pai nong snong jong ka Thamri Bhoi jingi ni da kerpat ba ngin but renti ya kita ki kirkom momen berim mensua la labu ba kalong ke ka sang lane kama khamtam hakini ki por ba jingi la dai ban i ban at te kum makimen barim mo gela kren teng na kalyang jongi ni but ya kita ki ba kimen barim kela penyai nadu ki por ki bum syat ta adu kini ki singi ki ba mentang Ke Executive Committee jong ka East Khasi Hills District Council menta kasi kala kren hagalor ka jingwan rai ki artli ki bill kini ki bill bala ai da ka Executive Committee kilong halor ki jing ai ban talem ki jingdon jing em jong ki kmi ki kpa ya ki khon shenrang lani ban yo ya ki jingdon jing em jong ki kmi ki kpa ne jong ki tu ki kmi ki kpa ki badon tang ki khon shenrang ne jong ki tu ki kmi ki kpa ki bangi ong ki bomdon khun mo teng ki don ki ba ni ong ru akten khasi kita ki yapdu ki bomdon manu te ki jubi sibun ki kenrum ki kenram ki jubu ki mi sibun ki jinge ki ba wanra ki bom sosi ki ba sosi ha ka bede ba kami ka jinge pateng padon ki kis ki ba sosi ki ba ki kur yakni no jadi dingdon ding em dan bagi khun hialek mokot doma bagi kmi pa dan bagi men hialek mokot doma bagi hadu bakum tater te haibor iba red na kalyang ka chongi ka SQ committee ba tam na kalyang ka chonga kongan ra ni ka bill kalong ban lakup nu kumno ba ngin man ra da ka an kaban ya
kaban ya bit ya piang lang kaban te la kam lang bat kabakam ya ban hakan ka an kabang iwan ra kalong bala kum no kani ka jing ya sam banta ka jing ai bah kadai ban long equally ya ki khun kan thei bat ki khun senrang Habayade berkani ke Executive Committee kalayakran ru kumno ban sandur ya kisor bat kinong kendong. Layakran ru baka jingji di kirang basnong kibat ya kate ka kam naga bentas sansnam kadai ban long da ke election. Village lada kalong haka rural area but ki town development council ki bandai be ya ka development ka kani ka development council kan petang ya ka benta ka bede bat ka roi ka par do ikinu ki kam konroi ki badai hapo ka hati strong ki tham but u chairman jong kani ka development council undai be urang basnong but ki we ki nongket kam na do astan vice chairman secretary treasurer pa yakini idei banya lengba ka election budget ikini but ka tem jong kani ka council kan long by sansnem but ki banya shim mentah ni baro kindai ki badai ki nong shong snong bapura ki bedon mentah ka budget ki MDC ka bamut ki nyoru ya ka batya budget ya ki khot jong kani ka development council kani ka development council kan don haman la ka wei po wei ka snong bat peniat renti ya ki kam ki bedai bat ka development kita di ka jingtu jong kani ka council ba kan don ka district planning committee kan don ka local area planning committee akaba ki MDC in long ki chairman jo ki committee but kan don ka audit kumbalong ka mo kumba ai nuksa ka BEC don ka social audit bakin don daftar ki AKA ki ba ka ni ka council kan ya pe ya nanti na pantaman pe ya ka jingbiang jong ka development aki area kani ka bentah ka ba jong ka bill ka ba ka bangin ra ni ka session Ke Executive Committee jo ka East Khasi Hills District Council mentakasi kalayakran syapang ka jingwan ra ki an sya ka ying building bylaw arjar arphoi par ke Executive Committee ka ong baka dei bandon ka jingakran langru bat ka Jantia Hills Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council ru kumju nong kitau di kata ya kata msimlale ye ka baar ka bakungsan kalong ba nalor jong kini ki jaka ki baka sarkar ka ong ka jurisdiction gadan ka kiti jong ka labu sakaway ka proviso ka ba ni syad kapat ha bat kata kalong ba kanu ki area ka ba don sanho hajar shaneng ya ka permission na banta ka bakum kita ke area ban sna building kan lek ka kiti jong muda wat lada ka don aka ADC area kababut ba ki anjong ka urban kin jaka ka bade jong ka EDC area kin penkela urban area tan daka ni ka wai ka baomba area ka de santo hajar square feet macam ni nanta ban approve ru ya kini ki building plans building permission applications jong ki ba labu ba qualification jong ki ban approve kini bendai ki engineer bat ki architect ki balak don ka PhD na university rengkat suppose nam ke experience ke ki bakum kita ki brio ki mundan ki bakum kita ki brio mundan ha megalia apte banoti sedap mundan ke bat ni expect by ki how hajat li ki building applications jongi but an eye clearance da kita ki brio te kini berofak kelong impractical bat nak kata kadau hadir penglawan ra antara sengi ya ni ka nut ahmad jong ke isi kelarai ba kan kentai mador ban reject in toto ya ka building bylaws 2021 mentang ini sengap sipor ki jing penpena
Kementang ini pai biang si kubor badangsa. Kakasi Jantia Deficit School Teachers Association mentah kasngi kalau od halor ke jing slam yo tulop jong kinong hikai jong kanika seng na kebenta unai lar arajar arpwe. Habakran hekinong thokot kubor uwe ni kinong yalam jong kanika seng kinong hikai ubabu kular kong jiram ulaong ba kinong hikai kila sedang ban yo tiknai ki tulop jong ki henrei kani kala sedang ban thot na kadaw baka sorkar menta kala sedang ban pendon kam ya ka budget allocation evaluation monitoring system namar ba don katu kani ki district school education and literacy ki ba amshem lala ban pentre kam da kanika system thamai Ubabu Kong Jiram ulaong ba u Principal Secretary Katanat Pule Puthi uba DP Walang unsa khot ya ka jingyalang jong ki District School Education and Literacy ban penbet ya kani ka jing e. Kemudian mud allocation, mud monitoring, mud system. Dak penon kami kani monitoring system ha kani kekuatan mata jong September kaslem gal tulop. Kidan du impat yo hubnai cost. Tingi ong ye va in tukla lem intervene lem yakani mo knang ba ngin yo no manu benai mar higine gi benai lai sau benai kuma ong minister kuma ong isar di walang ngiyo sisa tin rei menta bada ngin yo bigi alai benai nakaliang yung ila ong yang ba nakaliang sukan ila adop sanction manau benai tin rei kasyong pada hagi DSU don gi district school education gi ba ai manu benai don bada katukan ni gi ba timla ban ai man benai idang bud da katu sistem gi barim life health supplement tingila or si ngila api re ngila ong ye ngila request ye ba sumba ban intervene kan ni ban la ong ba in cut gi meeting jong baro ki DSU jong khatway tli district ni haya khatway tli gi DSU bin lum gi meeting thnang ba kanu bala kanlong uniform, not only 1 or 2 district, but all the 11 district of Meghalaya should be uniform, should be fair and square. Ndai kanlong hari boy dukung bay, hais dukung bay, hakaru dukung bay, kamlong. Ikaru gila yo ang impat yo kamlong. It should be uniform in the state. Barikat taru lakulan ba impesyang man khot no IGDSU nang ba guideline ke criteria jongga sokar kanlong one sort on in the state of Meghalaya. Nanyai nang ba in subhaban intalbin lem bahkan ya no kani nang maginong hika di visit kin yo no ndai tang ita ya mau ni bing yo khastan kan di snem swa lailak steng lengin yo lem ya ka maximum amount 12 lakh as recommended by the 50 commission and also as enjoyed by the government employees. Di ngising tenat nin hab ai kulai study pi alang bat education department yung kasokaru ban ni ot ya ka ba sumba expedite na ni pentrai kam no ya kinong ka di state ya kan ni ka amau na lord ni yo pension di kamat kebaar ni kren galong the remaining pending areas of the revised pay scale nilai kren yo favorable va ni yo RR% di menasnem ni yo RR% Mensyam senam ru niyo arusan persen. So far, we have received 50% of the revised pay scale of the areas. Di keberangsa kalong sa 50% semasdang. Artili kiseng bhalang na Ribhoy District ka Meghalaya People Social Organization MPSO bat ka Nyautrap Achek National Movement HANM kila penpau bakin persya bet ya kajing temu thiet jaka kishipa yada Kapot Border Security Forces BSF ha ki benta ka rat tenring ki bahab ha Artili ki district kata Ribhoy bat ha East Khasi Hills District. Haka jinglet kundu eka Deputy Commissioner ka District Hanong Po haka Arpusan Trik Urisau habakran sikilat pathai kubor uba Vincent Sokwai u President ka MPSO uloong bana kaliang ka DC kampala ban ai kanu ka jubab Henry ka MPSO lembat ka HANM kinyeng skembet ban persya hadu ka bakut bana kaliang uba Pateng Mersing kum u President ka HANM uloong ba hadu ka bakut kaseng ringkat bat ka MPSO kin yang scam bat ailat ya kini ka jingtmu bat shen kin salit kenduru ya ka DC jang ka East Khasi Hills bat ki bor sensyar ka rat tenring ba kimbet ban ailat bande ki jaka hapo kate karat Ton kaliang jungi artli gisang kata MPSO bat ka HNM Ribhoy District
ilawan berkendu yai Deputy Commissioner jong Karibohai District halor ka benta jong ketika jaka ka badon apo wasan solang ke bahab apo kasnat right tenring katkum kijing ujor ki bangilayo kipor mensua kadai baladon da manor ki balatmu bandi lilam kane didu ya ketika jaka tengi kum kaseng ki ba persya ya kane kajing di lilam na kaliang kaseng kajungi ngilalek banbu kajing ujor apo district council ban pensange mardor ya kajing INOC halor ketika jaka karena kaliang district council ru kala simkia bat kala pensange mardor ya kajing INOC Henry hakine kisngi kajing ya lenti kijungi ngilayo sngau ba ladon biang da manu remanu kiba le sop lane bala temu biang ban pen yat syakmat ya kane kakam tekum kaseng ni persya bat mentakas ni ngilawan ban bu biang sakawai kajing ujor hai Deputy Commissioner jong Karibohai District bangi ngin yai persya bat dalilai nginom island ba ya kita ki breu ki batmu bandi lilam bakin di ya ketika jaka syaki sipai BSF karena kalian kaseng kajungi ngilaw wanbu ya ka jing ujor kajungi hai Deputy Commissioner Karibohai District kajubab kalian Deputy Commissioner iong ba kat hadu menta impatla ban ai ya kajubab ke batikna Henry inpej katum ka ak katum ki acquisition jong kalan ak de hadin kata sa ai kajubab Katenring football team mentakasngi kala penlem ya ka Melem Lom Sports Association ha ka jingai le kai semi final jong ka SSA 4th Division League kabala penlong ha second ground Madon Polo Shillong. Katenring football team kala penlem ya ka Melem Sports Association da san la saw lengba ka penalty shootout hadin makini ki artli ki kunhon ya le kai kim sham la ban ya penki jar hadu bandakut kapor. Namarba ka jingele kai kalong not la not hadu bandakut kapor kumta ya kini ka jinge kun la haban penlong da ka penalty shootout ban raya ka kunhon ka bajob ka jinge kun ban raya ka nam la do jo ka SSA 4th Division Football League kan long hapadeng ka Tendring football team bat ka PFR Football Academy haka arpu pratarik mentau banai haka por arbaje no paisngi
Pada kitu ki khubor ngila poi shka bakun tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun.